Khubor ka Batesi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi minwan ra mangi hakir dog ying jongpi. Ki nongilam jong ka World Mission haka khat artarik ubna jileu arajar arpuway kila hiar shaka shnong kong thong ban lej ajing yarap de ki marbam ki longying ki basyong basa haka ni ka shnong hadin ba kila mat ka jing e na ka jing pinjari jong ki bor sinsar ki East Khasi Hills District ka jing Kangdam haka ni ka jing lej ajing yarap haka ni ka shnong le don langru chairman jong ka World Mission Reverend D.L. Imli nang tadi uba R.M. Mukhim Reverend P. Tensong kat banakaliang jong karat kong thong kalami khman da usordar uba selok lang majau kibadon kam shisha yakajing irap kin ngobha ban phone ha uniu number hanyo not san hendreu Lai ar sao kendai. Pani kerman scam. Nong ba kani ka program jong ka jingarap ka jingi ka por kanong ka bayarak walang imla ban ai sibun mereka ni harap sibun na ka matai tu kilong yeng ki bakasinong kala dag jin ni don nak ni ka por na ka bantaban ai ban sam ni kini ki tiar ki mar ki bam ka jongi na ka banta jong ki try sinong hang ni kong thong ki bakasinong lang bau sordar kilajin kalau di mutai ka sao na mutai jangi haka biade matuling sem nung ta kamay gaji kaya ko tamtam na ko badan dalam inus nem mata ni laya ru li jing ai son ha da kat ko ni ngot kat ni kili ki penhun sem di bangi na ai ka jing siti ko ko jing sungu yaki kun cross prasut wala ai apun da tarik ya ki long yeng arfly yeng layo kunjuru nakaliang ka new trip dola it pada yarap ini hawiyo on sam ni mesti temta susu ni pedeng nafi saya pedeng nafi we do apngut naga World Mission dimna kam sungu sibun yafi ke World Mission kunjuru we pat ki seng bahalang ki NGO semua yarap lem nimta inun kami Kajingdan jong ka World Mission kalalong pat kum kalat kalenti ba wal lada mapi pimla ban ya kenduk ya kita ki paglok ki badan ka mansiem kajing song ye ya pi ngeling ba ka World Mission pi yo pat kalat kalenti ban ya rablem ya pi ya kaban wanra ya kena kemar kat badan hangni kadai kajing sebun musim jong kini kinong erap jong ka World Mission kani ka World Mission kam dei ka penhun balang jong no re kadai ka wei na ki penhun ka badan ya kata ka musim ka ba ki babun ki balang ki don ki babun ki riudan musim klam da khen ya ka jai niam dei hangni ka World Mission ila dan le badan kemensiam bangeram bat kumjuru nimla klem da penpau ya kajing sungu ya kini kinong kersian ki baju kersian nak kapur se kapur
kiba don ya kaman siem ya kaba ki kin ai ngu yu blei na ka benta kijing ai jong blei ya kajing sup kajong kamet kajong ki kajing sup kajong kaman siem kajong ki hala kajong kayang hakajuk parung asoban ai ka buram ba kajing sungu epi ya kaba pi la ya snokti na ka benta ban ya syong khop hala kajong kayang kisam sang ba unu knyang pang unam la ban sapriang ningkong ning siap ba pie ela ka jong kayeng kesem pie ela ka jong ka sinong pie tu ya la ka jong ka than hi borok ka we to ai ba kane ka jing ya tres tom jong pi ban ya syong khop ban ya ko ngu ya ka an jong ka sarka to ai ba kan long pat ka jing mentoy ya ka yeng kesem ka jong pi ban lai na kane ka jing pang ka jing stom te ngimla klem da penpaw yang sa sisian pat ya ka jing sungu yu blai trai kamra ubla airu ya pi ya ka jing ko jing kya bat ula pleru kalat nanti bangin ya kenduk kumne wat la dang impat ye itu mena-mena ndai kane pat la de kalat ka bangi ngila ye itu iwe pat te ngislo nakaliang ka wall mission he ka jing kentu ka jing kalong tu pin ya e tung in ya pek tung in sim ke jing kle iwe la da don mano ba hap ka no ka jing ha ba snong ta bat la da pila pat tulong lingba ka jing peniat jong kinong elam ha ka snong kinong tre jong ka extend committee jong pi la da don pat kino ki ba sim jing sewai pat kiru tu ya kener lem kat bala ya keban yarap lem ya kiru oi wala kamlong ka ba he ka ba kraw henry ki halong pat ki jingkur khu na ka benta ki long ying ki long sem jong phi baro kat ki bala ban poi hang nei ki bade ban yo ban ngai scam ka shnong hi lung ba i sordar i lajet ya kitu ki badan kam hakaliang jong ki jing don kam kham tam ha ka bang ka di ngi sut ho ka don ka jing ki don ki jing ni don ki jing shem ki ba pher kala ban long hanu no bentaru ten reng ang scam bo blay lengba ka jingdon jong ki ka jong kum kin ki kan hon kum ka wal mission bat ki we ro kalong pan ban ka jing kerkhun nam ta jong ki babon te tu blay unyarap ya ka wal mission ban ya kerkhu barabar ya ka wal mission ro yang ba ki jing tre jong ka benta ki ba pher men syam snem ro danap deng jong ki parang system nir ki balai yo ki we pat ki kanun ha ba i pastor imle hi i wan yalam ya ki ban ngi scam ki don ki bayo pediang kita ro ten rei duai bo blei un ai ki gamet ka bokai ka bakhya nang ta ka jing penroi ublei ya ka kam ka jam ki jing tre ki jong ki bat ha ka por ban don kata ka mensim ki jong ngi scam ba ka donut ka bas ngungu hi ka dei ka pen sungu ha hakmat ka jong ublei